Hello bro. Te hasya bangin ya sya prang ka jing shukri ka jongi ha ka dika step ka menta. Te nga kwai pi pin ong lang bat nga ya ro I try. Ya ro try. Hallelujah. Hallelujah. Bala dang ong mga hallelujah ma pi pin ong ya ro I try. Dang ong mga ya ro I try ma pi pin ong hallelujah. Hallelujah. Ya ro try. Ya ro I try. Hallelujah. Kaktiang ka jao blay na ka jiroy sam chis pasan pon riu ka ong ai ba ka ai paro ka ring penghian men sim kan jero I try to jero ya u try te mentang aku ngin jero lang u try da ka we ka jiroy ban yalam yangi da I miss piu te ka kwa I pi ba inam paro ngini shimenta lang ha ka ni ka jiroy yang beli na kaktian ka jong play ning kong chronicle kalau nong ka bakhat rio ka khat ka balai pusa ato I know how dry na ba ulong ubapha na mal ka jingis ne ka jong u ka yai ne juno ka ai ka ta ka jing smomu kamu ayo bangin smomu ya play is ngomo na mal ka jing ha ki jong play ki jing le ki jong play ya pi ki jing le ki jong play yang ni laki long ki nuru ki bau play na le na ka ka jongi baro yin pen pau ye ka jing ngomo ka jongi ya play kol sai kala nong ka balai ka khat ka bakhat san ru ko ong tu long pi ki bas ngomo tingin ai pi ka wei ka jing rai bangin rai bangin pen pau ye ka jing long ni ngomo ye ka jing long ka ba pha ka jing ye ka jing se ka jong play yang ni I know ya try long ma pha to I know ya try long ma pha to I know ya try long ma pha
ni ka jirwai ka bangi rwai menta ka pen ken mau ya ka jing crow bat ba ka jinan kam ka jangi bangin aingo ya oblay na mar ba ulong ubabha te imes piyuru il aya ka jing mut khyat ka mut ayu ka ni ka jing sngongu te hani ka por ka manta hani ka sni ka bangin ai pi ka jing kai nginya put sanlang ka ke ni ka jisungu balai ka long ka badan kam ha ka gm ka jongi te nga kwa ban kli shwai kini piju ong nem kublai Alright. hanu ka po piju ong kublai By beating bam. okay Austin okay habayo ben mit habayo jimbam ngiju ong kublai dei nem kata ka jingmut jong ka jisongu kamot ngangi penpau ya ka jisongu bangi yo ai ada ngi yo ai nei mei pa na ki bahaying na ki palok mo da ngi yo kanur ngi pen kam ya kan tien bo ong kublai okay te menta pan ngi nya pusan hisu ban pen sha hisu ya kan ni ka jingmut jong ka ni bo ong tien ka jing sngongu aku ai pi bi su khana ka wei ka jitu khana ka jong jisu ha ka po jisu ka ka baja te uniu jisu hun jong blai ba nong pen em jongi bale si bun ki kam kat ba ngi dang don hasla prathai ha ka wei ka si kat bau dang lech Jerusalem radan kam ban ya ding ba ka Samaria hang ta ulaya kendu si phongot ki ba pang nyong tholi belawan ha u ba ki de yang na jingai ha kan ni ka por jong jisu kan ni ka jipang nyong tholi kalau ka jipang ka ba shirkai ba ka ba supa ban ya bet bat ki wei pat de na kan ni ka daw kinu ba yo ya kan ni ka jipang ki sabu no sabar ba jingai na ka chaka ba ki sa la ong ba ki long ba khoi ba am dan manu ba kwa ba nya jan ba shong jan bat ki hinre haba ki le ki de jisu ki le pertajam ko jisu do isne yani do jisu ba lo ya sngo ba lo yo i ki lo ong tu khile i ya lebi hakiling do kat ba ki dang lek da pen ko ki bat ki yo khia ti wei na kita ki si phongot bat ha ba lo yo i ba la pen khia yo om dan shu ka si pang lo one time bat mare sau jisu de ya ro penan buram ya ke bo jisu la le u dam krup ru ha ki jat chong jisu ha ba lo i lo ong ha tu om sim la pen khia si phongot si kita ki khandai ngot ki wei pat kim sim la one time ben ai buram ya oblai de tang uni wei nong Samaria deu jisu lo ong ha wi ubri yang jat khile no ke jinget ke jap khia yemi kon tau ne ubri ubayo khia dan ke jinget ba long ru ubri sngongu ya jisu kani kan kedeka jis ngongu tiandai bun sin pan mangi juklet ban aingu ngi lokum kitu ki khendai ngut ki bayo ya ka jipin khia hinde ki klet ban ni aingu ya jisu te ka gm ka jangiru ya imei ipa ngi ju aingu ngi ju khulbai tam ngi yo yai din em ne to da ngi kwa bicycle ma da imei pen thiet imei ai ni ngi kemen ngi do ngi dat wiki din em ne sibur ra imei pat emio pen thiet mo im padan pisa din em men pen thiet pi ngi le kam no ngi dom ngi yam din em din pen thiet dan ngi ong khublai ngi klet no pat ya ki ba ki wei pa ki jingkat khu ba imei ile na ka banta jungi ngi klet no ka jing tre shitam imei pa ngi klet no ya ka jing sha ka jongki ya ka sngi ka jing sha ka jongki uslap ya ka ler ma ngi klet no ba ki par ki thia damit ba ki khirang step ban pendap no oi ngi ket mau tang na ka da ba biskil ngi do imei ting yo imei biet janga Hindangi kilat na pat ba imei pendap iki jingba mo i treshdam ban pendap i junkam jengi paman la kasngi kumjuru ya oblai bun sien ngi kilat ban aingu i oblai ada ngi yo ya ke bangi pan ngi duai ngi kloy ban aingu shubo man ta kasi ngi yo result dinem ngi pas tau shu pas ngi le kum no oh wut ngi aingu ya oblai hindai ada ngi feel pat mat ublay mi aslo ji dua jengi ngi ong kum ta den em ne kan ni kam de ka jis ngongu kam but kum no pan ai ngu ya ublay ha ki e baro good pan ai ngu ya blay ha ki e baro kum menta ha kum kini ki por ki jingpang ki wan ha ni nang ta de ki amo ki jing ki wan ha tu ngin ai ngu ya ublay
hoa nhẹ Ôi. ôi cái ta đây cái jing mượt dòng cái jing songo bạn ai ngồi yêu play ha ki baro có bên ini bạn ai ngồi yêu play ki baro what happened ki ki jing e namar badan si bon ki wei par ki jing ker khu bao play uthe yangi ba ngim la ban thiet ngim la ban yo da ka bo jangi hi cái sai nè dan si bon ma ki jing ker khu ki kita ki jing ker khu ini pet lang manta ki dan sao teli ki banga ko aban hikaya phi khna ma phin ken mau bet wal da ublei juba ki ki jing duai ki we par banga ko banga so tenat hindi dan si bon ki we pat ki ba ublei u ai na kamada jungi ka ba ngi ting ting dei hok de ublei u ai ngi nginum la ban ngim dei hok ban yo nginum yo da bola dei hi de ublei u ai u da ban ai lupa na ka benta Jongi, tega kuat ya pi, pin pergi mut lang, ya kini kisau teliki mat, kenang ba pin ken mau bet, ban ai ngu ya oblay, the play jimut ba, ya kini kisau teli, to, kabanding kong, kadai, kajing em bam jikut, oblay ulah kerku yang ni, dah kajing ai kaju yang ni, kajing em bam jikut, kaya kata kajing ku lemba kajing em jikut, ni ya map ya ki. Bab ki jongi banang tade u khot yangi ban long ki khun ki jong u nama bu yangi u khot yangi ban long ki khun ki jong u ngi u ma ki pap jongi banang tade baro ki banget ba ki pediang ki ba u kin yo ya ka ji jukut ni nom la ban yo dale dehi ban yo ya kan ka ji bam jukut de de ba ka jing ban ka jing ker khu ko joblai kani ka wei ka bangi dan kama ban kin mau nang te ba ar ka jing ai ka joblai ya i mei ipa nang ta de ki parlok nang ta ya ki prabenget wai mei ipa bangila ban beten ban besar pejak nam ta ka jongi wai ngi ki parlok bangila ban yo ban yele akai ban le sibun ki ke bat ki badu ai ngi re ki prabenget ki la ban hikai ban yalam ban tuai na kam ta jongi bat sibun ba ki jiger khu ka bangila ban yo ru limba chongki kabalai kadai ka jing pendap penbiang ka joblai ya ki jun kam ka dok jingi kani ka pen pau ya ka jing long babha ka jung no ka joblai wa yangi ka bam wa yangi ki jan ginem wa yangi ka jing ko ki jing khia wa yangi ka yeng kini baro ki ki jing ker khu ki jong ublai ker khu ya ime ipa ki to ki kita ki kam ki jam ka jong ki bat de ki jing penman ka de ki jing ker khu ka jong ublai bangila ban yo kini ki jan kinap ki bangi phong ka bangi bam kita baro ki ki jing ker khu ki jong ublai bat ka basau pan ka bangi dan kam man ken mau ka de ki jing thau ka jong ublai to ka jing thau ka jong ublai ki pida pet sabat pin i shibun ba ki ai pida khabret ki khamat pin i ka jing dum to shibun ada ublai thau ki jing shai ma thai pinum kwa ban shong ha ka tu kan chaka ka blong dum ka blong thli ka bam i ai ndrei ha pi ple pa ki khamat pin i ka jing shai pin i ki jing tung ji tep pin i ka jing i kanan kitu baro khat ki ba pi i ki de ki jing pelong ki de ki jing penman ba ki de ki jing thau ki job lei la ka long ki ding ki senti ki jur baro ka ba pi la ban i ba pi la pran kam ki de ki jing ai ki de ki jing ka khu ki job lei de ki ni ki sau tli ka kwa i pi ba pin ken mau dan si bon ba ki wei pa ki jing ka khu ru hindai nga kwa i pi pin ken mau ya ki de ki sau tli kena bahala ka sngi pinang bet ban ai ngo ya oblay to pila kan mau ya kini kisau teli ki ji kai oh itu penting kok ai kum tu Jing bam jukut. oh ke jing em bam jukun ka ba apa Ini bapak. oh ime ipa palong idol palong ni am On. oh very good to ka bala pa ke ai Beli ulang bapak. ublay ulong ba ba why ulong ba ba Wai ke bam tadi. to why ka ba why you there Peter Ai jing bam. ai jing bam why sabti ke sabti wa phom pi ma ba ai Beli. ôi vài mà nữa u ble vài cái giềng thế nè để năng ta phạt cái bát sao cái ấy không tó Jing thảo. ôi nghe đây bên kinh máu ya cái chinh thao cái chọn ú ble
kumba kini baru arngot kilakan mau nang skema piru pinkin mau ya kini ki south liki mat jikai namar pinkin mau ya kini ki jikir kru jo oblay hala kasi pin long ken ki basungu bat ki ba aingu ya oblay tinggi dan gambangin aingu oblay nado ka Donut. oh nado ka donut baro namar ngikin mau ya kini ki jikir kru jo oblay nado ka donut baro what ki batlat kin snow Klan, kibadok kin snow, real spa, nama balai. Mangi don ya ujisu haka jigem jengi, ubakar kui kijen kam jengi baro, baki jikar kui jengi kulau bakrau ha, kabang nyimla ban thiet, ban nyimla ban yo dala dehi. Dia haka di kapol menta, akwa epi lang baro rukum ju, bapin long ki kena. Mana dum dak si pinlong ki kena ki ba kongo pinlong ki kena ki ba sngongo bat ki ba ai ngo ba yublai ha ki ai baro gidan hang ne banta I miss pio iban doai kerpang nam ta jopi ban doai kerpang nam ta jugilang baro ki ba pen ba sasko ye kene ka jikai in doai kerpang nam ta jungi bangin long kita ki khon ngin long ki bril ki ba sngongo bat ki ba ai ngo ya oblai ya shimentalang haka jing duai ba oblai un ai boringi bangin long kita ki bril ki ba sngongo bat ki ba ai ngo ya oblai tengnya duai Long blak kerku try. Ya ke kerting ke jome try. Try. Niwan hajan jome len ko try. Bangin pen pau ya ki jing sngongo ki jongi ken ko try. Ya me. Ba me. Mem shimla eno ya ngi ken ko try. Ha ka ni ka por ka bamentaran ko try. Hapdeng ki jing hapdeng ki jing jinjar. Hapdeng ki jing pang. Hapdeng ki jing shitom. Hapdeng ke jing bam yo lat ban lek tray ban lek ta hen ray try mela pendap ye ki long yin ki badan kam ban ni sngongo ken ko try lam ta ki jing bahar ki jome lam ta ke jing ye ba ke jing snake ke jome ke ko try na ka banta ke jongi I we ke me ban kum juru ken ko try ni sngongo na ka banta kani ken ko try nam ta ki hep ki baret Kibla yo ek jing kai lingba ke jing start ke chome ke bamela ai ha ki no hikai ki ban ai ki jing hikai na bata ke jonki is ngongo kan ko try ye ke jing start blay ke chome ke bamela ke ko haki iwe try ba ye is ngoban on kublai shibun kan ko pa ye kita baro ki bame melale na ka bata ke chome Aga kerteng ke jong Jesu na tuai. Amen. Tengah kermen bapila sa skor bahai ke jikai na du mene. Te dari skor si yo homework ne yang? Hot. Okay, teman tangaru nan IP ke homework wa pide benle. Tang artli dari skor si yo sibun em? Te dengan ata artli ke we ke dei pin pule lendet ya kan eka dekat Bible. To buat ke na dien jonga ning kong Thessaloni Kal nong kabasan kadukot kabakat pra ha ke ai baro tu pin ai ke jingo namar ka niken kalong ka mon ublay ha u Chris Jesus Shapi okay Te mentapan pin sinaru sai ni wei pi hang ne dan ye hang ne ye di doji ne oi cloud dai slap te ha kini ki slapan pilaban tho ye ki south li ki mat jongka jingduai ngale ini nama de ka por slap pin khamla ban kin mau te pilaban snai di jisna te basuk ha ngan hikai ye pi menta kum lu ban snai ini kena ban kin pin kin mau ya kini ki Pila ban shna kumni kitar badan kam kilong tangka hard copy nang tade bat uksai kanchi sketch pen ba pinto yaka dekat Bible de haka ka snap copy de pd ban yo ka snap copy ka ba play nang ni baro arliang ma kanang ba pila ban ro de pila ban ro ya I we cloud dai Ki kumne pila bandro hang ne la ne hari ko kalyang pan pila bandro ini wei raindrop tede ini iju ipan pila ban khap hado southly
ma nang ta de ke pi ben le ya kini pan pi de ban khap khap ini do ulan di kum ne anda piadap khap ini cloud te ba ini raindrop te ini pan pila ban le di ju is size hado southly ma te nang ta de ke evident kampan se kini ki sai ki haki jong ki size khnang ba pila banเป็นไปทะเลยากินี่ way are like sound นั่นแต่เป็นไปทะเลรูนี่ raindrops บัดเป็นเตะเด็กนี่กีตลาดพิลาบันเตะแล้วนี่เด็กพิดันกลูรุพิลาบันชุตะนาดินกุมบางอะไรบางยาอินี่อี way ปัดพี่งาชุเตะงาครัมเตะงาครัมเป็นไปทะเลเห็นแรงงาชุตะเฉดียนอีกุมตัวแต่กัดว่าพิดันกับไปปะกันนูกับบัดกับเพลนขนางบัดพิลาบันทอไปทางนี้แต่กันเป็นอีพีมันตาอีเวปัดอีบางอาดบันเละไปทางนี้งำอันกลูได้เห็นไรงาชุเตะดูตลาดเป็นไปทะเลฮากินี่เป็นไปทะเลนี่บัดว่าบัดซะเตะอีตัวแต่ทางนี้งาทออยากกันดูคอร์ดไบเบิลนี่กองทัศนีสันขันโยพิลาบันทออยากตัวดูคอร์ดไบเบิลที่บารอกเอาไว้ดูกุมจัวบัดพิลาบันทออยากตัวกี้จึงกระคูโจบเลยแต่พิลาบันว่าบัดกันเมามันละกสิพิเปอยากkitaกี้จึงกระคูกิจอบเลยพิลาบันเละakanดูสไตล์กันดูกับพี่จันนันไปทางนี้เอาไว้พักงับเป็นกำดักริบันส์นี่มางำดักพิมดักซ้ายพิลาบันกำดักริบันนั่นเป็นกำกริบันdekatกับพิมันบันเละแต่พิลาบันชุตาดูกุมจัวดันกำบันเป็นเฟทลีแต่เงสแคมพินเละยากินี่อีเดียบสุกที่ปัญญารับไปพีบันกันมาอยากkitaกิจคูกิบักคราวก็บอกเบลละไอ้นาคบันตาจุงีหากบ่าวเนาะลองบักคูยาพีบารอกิบาชัชกอร์ยากันนี่กจีไกนามากิขณะกิบาสตาร์กิเดกิบาปูลีมะกิบาชัชกอร์บัดกิบาก็งูยากักเตียนก็จอบเลยแต่มันตากสีไก่พี่ว่าพิลองกิขณะกิบาสงงูบัดไองูแต่งเงสแคมแต่พี่ก็งูกิดิจีไก่ก็จิงก็คูก็ลองนาคบันตาจงพี่บัดน้ำตาจงงีลังบารอตัวเบลอุนังดาร์กัดลังบัดพี่บารออุนดาอุนรีอุนสุมานาคบันตาก็จงพี่ฮัดดูบางเดียกันดูเบียงฮักเอาไว้ปากกระปวนบายบาย